kajingja accident kaba sharke bha bat kaba ima bha ha Punjab kumta perlok phemti bru lano hangno bat kumno ke kanjia yapi detang u blay ubatip yakne namar ula deprai lupa ke kabanjia yangi nem phi Punjab rom yaki bru phi kranben yaki village shagi video jongi bru bat phi ayaki comments jakhlia pikren bing pikren kai pikren jakhlia kibum la ban snapru phi yo ayu nakane phi pan priang tang yaka jingshun ban ke kabadon hapo ki jingmut jing prakhat jong phi ngila ban tip daki comments ba uneu briu ude ubriu uba kumno bat phi kan mau yaw blei man lagasngi phile jinga sing man lagasngi blei phi pule yaka bible hanre kaman toy e yakane baro haba ka jingmu jing prakhat jong phi kam khuit te kam long kaba te setia ban kan mau yaw blei denem de perlok belenga ong yakine baro pen kene ka jing im jongi kalong tang shi klipmat haden baro ngin haban le shala ki jongki jaka kamun sijrong te ke ka jingmun toy ban priang yakane ka jingshun bat le ben kren ben yaki bru baro haba prakhat yak ka balajia yakine arngun nim don jing tikna banim den ka ta daw ba ngane thuya phi yakane baro kene ka jing chia bar kine ke arngun kalongum ne baro ngun kidang yai normal hasurok daga scooty jongki bat kansan kilalap katukane ki jing thut hakmat bat baro arngun kila hap naga scooty jongki bat tang maria hap kila poi hapo ka shaka jongka road roller we kan the kala khlatno hakte ka jaka hi hadin bala hap hapo ka shaka jongkate ka kali road roller ka khle jongkate ka kan the kala pralot baro phum hasurok bat ya we pat lapan kitno sha hospital kibriu ki ongba ka jingim jong uru kalong ka ba ebha kumta polok kene ka de ka jingim jongi kibriu prathe ni kibriu ni im ka jingim ka ba omla ban batai omdon batip lano bat ha kanu kapor kala banjia yangi paro